chim chim rice dang mas Bakhuid nomor light spark sok Kakatang ukpa badukon badamen sem Bakhuid. Amen. Ka jing e jong trai jong e Jesus Christ bad ka jing e jong oblay lambat ka jing slok jong amen sem Bakhuid kindan rengkat bad pi baro. Rengkat bad piru. Ko hanmen ko para ha utrai Jesus Christ sachi sen menta ka Sngi u Jesus u khot wer yang abade pi ban pusan chapang ka jing em jungi kam tame ha ka jing duai jungi menin kum ju ban mata ka Sngi u Jesus nang ye khot yang i ken ban pusan bat ban le bat ban em ya kene ka jing em jong ka jing duai namar ngitip ba delang ba ka jing duai ka junga ka jung pi ka bangila ban jan shaw blay pat bangi ngila ban le persya ya baro ka jing e ha ka jing em ka jingi balang ba ka jing le persya ya ka jing e ha ka jing em ka jingi u blay hi ma u unang pe nang khme yang a ba de pi i wei pe wei den matkadau sachi sin ko hanmen ko para ha kana ka step habang iwan ban terwa i kana ka mas ka Bakhuid to ken ngin pet khme yala ka jong ka jing em hato manga ma phi ngile ngi em nam yak e ka ba utrai dalade ulahi ka ngi ban le ba du khot ngi ban le kham ta me ha ka jing duai ka jungi ngin pen map na utrai na ka banta ki to ki por bangi la landat ya kana ka jing hikai bad mangila basngutho ya kata ka jing don kam e jong ka jing duai ha ka jing em ka jungi ai bot rai un map no ya borok ki pop ka jungi kerpang e ya kito ki por ki ba ngingim sunyeu ya ki jing duai ka bangi de ban duai ha ka jing em jungi ba man la ka Sngi kum ki khon ki jong oblay nga phla hau blay badan bor baro Badia pi ko hanmen ko para bang lale pop sibun e da gijing perkat da kiktin da kikam da gijing leklet da gijing le palat junga da gijing le palat junga da gijing le palat bakraw e junga namar kata ngagarpat ya kamaria Bakhuid kabaya sa kate soti ya kangel bat kirukod badia pi ko hanmen ko para banduai nagbanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis ne yangi madalama pi ki pop jungi unyalam yangi sha ka jing em bom jukut amen try can rat ko play ne yangi try can rat ko play ne Try
jangi penem yangi to ngin ya duai ngiduai na gabanta kaman sim jong I Alexander Lingdo ngiduai boble trakan rat un mabno yaki lak yelet ke jungu unai I ya kata ke jing jathaj bom jukut hakai himabneng nginang ya duai ru na gabanta ki program jong ka parish mau khlam jungi bat kum juro ka program jong kar sentar jungi hang ne mau khlam kerpang na gabanta ka mega bible convention kaban salong na do gesing thoding sisa jan bat sniu blay na gabanta nong yalap brother sajid na gabanta baro kibaya kershan yu kibaya rabiu kinong ruai kinong tem kinong pot kinong pait no khmi ya baro kitiar bat kum juro ya baro ki bro ki bawan simenta ha kane ka convention berkerpang engi duai bautrai balang baga jing duai ga jing inu ai ka sun beneng ka basai gi duai ru na ka benta gi jing tumo baper jingi bat nginang ya duai ru na ka benta baro gi khna school gi jingi ki bedang tho ya ke exam baper koblei badan bor ba im jinom uba ha ka jing ej baslei jongme me palaliam ban ya ga jing dowa bat ka jing angnut jong kito ki bakar pat yame to the kerhai halo jungi ya ke jingi snei jungme ba men map ya ka ba ka jing tiblem cutting but men ai ya ka ba ka jing duai kamnot ban pan daw trai jungi jisu christ kon jungme ubi mat basan sha rengkat bat me ha ke jingi long ka we jong men sim Bakhuid ublei junam la junam amen Kajing puli na kasiti jong Paulus Bakhuid sa Kristan na Galatia. Ko para haden kat saus nem ngalalay kiu biyang sa Jerusalem rengkat padu Barnabas da kabayalam yo Titus ro bat nga ngalalay kiu na kadaw kajing penpau bat ngala penpau haki ya ka gospel kabangalayalap haki gentil Henry kerpang tang haki riu khmat yo ba kumno ngala shumare ni ngala mare le no e pen ban kalong da kumwei haba ki lo yo I bala pen khamti hanga ya gospel sha ki baklem otser thik kumba le pen khamti ho Petrus ya gospel sha ki bala otser naba uta ubala trei da Petrus na ka benta ka kam ya lab sha ki bala otser ula trei da ngaro na ka benta ki gentil bad haba ki lo yo I ya ka jingai e ka bala ai hanga Ucokop uke pas bad Yohanes ya ki bala nyau kiricit kila ai hanga badu Barnabas ya kakti kamon jonga jinga selok ba mangi yin lait sya ki gentil bad maki pat sya ki bala otshare ki kwa yangi tang bangin ken mau ya ki baduk kakam kaba ngada terang e banle Henry haba uke pas ulawan sya antio ngalapen e ya umar khamat namar ba ula bakala naba shiwa ban wan poi kito ki breu ki bana ucokom ulaya bam lang bat ki gentil Henry enda ki lawan poi ula kierno badula pen kala yalati badula pen klat yalati ba usyep ting ya ka kan hun jong kacing otshar bad rengkat bad u ki wei pat ki juru ki lele arsap lang hado ba wat u Barnabas ula sya penyet lang ha kacing arsap jongki Henry haba ngal yo I bakim syam la yaj bet kat kum kacing shisha jong gospel ngala ong hau ke pas hakmat jong ki baro lada mapi ubala long uju pi im kum ujentil mat om kum uju kum no pila ben bori ki gentil ban im kum ki chu kaktin jong utrai Isango iau blay Sam si sepakat niau Nomor ras pak kat ar. Ras pak kat ar. Lait-ïa Bakhuid bertai Hallelujah, Goya
Babon gerhai, ijing les polo tribe, waula leangi, haleluya. Uyai batu nom nyalai gajing tular, Eshabakun berteng, haleluya. Tunyalah gospel lagi jagril baru, burung bopam, ukun baru bensim, gadem kanu kenlong, haleluya. Baru meninggal batu nom laju nom, Lecabakun berteng, haleluya. Tunyalah gospel lagi jagril baru. Haleluya, haleluya, haleluya. Bila yop tiang ya gumensim jong jing long kun, ubah pen pertahapi apa kupa. Haleluya, haleluya, haleluya. Utrayu dan rengkat bat pi. Ringkabat piru, Kajing pule naga gospel Bakhuid kat kum ulukas. Kabram hame gotrai. Ujisu uladang duai ha kawe ke jaka. Bat enda uladap. We na kisenran jung ula ong ha u. Kotrai do hikayengi banduai. Kumba uyonis ula hikay kisenran jung u. Ujisu long haki haba piduai to ong. Kokpa kan long ka Bakhuid ka kerteng jung me. Kan wan ka hima jung me. To ai hengi ka jenbam jungi ka ba hala kasngi. Batamap yaki pop jungi. Namar ngiru ngimap ya baro kibales new yengi. But what yalam yengi sha kajing penshoy. Ka gospel try. Kajing yaro yame ku Christ. Kohan men ko para hadukan no ken mangi ngis ngutho ya kajing don kam jong kajing duai. Hadukan no ken manga mapi ngi perlej por ha kajing duai kajingi. Kumang yos ngeu ha kajing pole bamanta kasngi. Ujisu ulej banduai. Bat ngi i man kapor ujisu perlej por ha kajaka bakanja banduai marwe marwe. Habau dap duai ngi i bawai na kisenran jungu wan su jisu ong tohika yengi banduai. Kine kisenran jungu jisu ki apostol jungu jisu ki ladon rengkat badu jisu lais nempura ki layo ilut ya bara kabaule ki yu ilut ya kejinglong kejingu ki layos ngelut ya bara kejingkren kejing hikai ki bamula ai ki yu i bau jisu ule kampala da kebapsa ya kita kisan hajar ngut da san teligi kepu pada teligi dokha kisenran ke jengu kilo yi bau jisu upen mipat biang yau Lazarus bat yau to khon jong ka rikun thei hakanan hanain kisenran jong jisu kilo yi bau jisu u bek sut kisenran jong jisu kiyo i bamauhi dalade uyaj halor ko Kiyo i bau jisu upen kot ya baro kibapang kibasitam kibawan hakmat jeng Henry kabapalapat kine kisenran kine ki apostol gijeng kim semong yu jisu hikayengi ban beksut hikayengi ban yaj halor ko hikayengi bangila ban
pen mi pat no lane ban pen I me ke balayap hikaya ngi bangila ban le kampala da ke ba pen psa ya ki pat ki babon ki balang Henry kine ki apostol ki senran ki klempan ya kana ke bor na Jesu Henry pen ban man da kesngi ha gospel jung Lukas ba ka bangilap ki ong pen ban kotrai hikai yangi banduai hato mga mapi ngila posonem ngila kelinem halade balay kina kisenran kyong hikai yangi banduai katkum ka jing snutu bat ka jing yoi ka jing yomat bat ka jing tip jong kina kisenran jong ujisu ule ya baro kina kikamba kikamsan ule ya kina kikampla ha ka jing em jung haba uladab duai bat ha ki jing duai ki jing u ki yo I ki snuto ki tip ya kane dein matakadaw ki wana khmat Jesu ki ong hikai yangi banduai sachi sin ngong ko hanmen ko para namar ba ki tip bau Jesu ule ya kine ki kamba ki kamsan ule ya kine ki kampla ha ki jing em jing u hadin ba uladab duai bat ha ki jing duai ki jing u dein matakadaw ki wan hakmat jungu hikai yangi banduai lingba ke jing duai ke jungki ke bamu hikai menta kitip syai bama kiru kin sanang yo bor susu banle ya kine ki kambaro utrai daladehi ulapan khamti ulai yaki kane ke bor den mata kedaw kinang kwa susu ban pen klain kinang kwa susu ban pen roy ya kane ke bor ke bau Jesu wai lingba ke jing duai ke jungki den mata kedaw ngong ipi kohan men ko para mangama pi hadukan no ken ngis ngutu ka jing krodor jong ka jing duai bat hadukan no ken mangama pi ngim duai ngam ong hang ne banga ngam duai ba ma pi ngim duai Henry ngi duai hakano korkom ken ngi duai ngi de ban duai kumbau Jesu duai bat kumbau Jesu uhikai hakisan ran ga jungu haka gospel ka bangios ngau menta ka sngi ngi tiba haka jing duai ka junga ka jung pi ngi yakran bat oblay markmat ngi snap bau blay ukran yangi bau pasiaw yangi ngiru ngi pasiaw ngi kran yaw blay markal yang ngi yakran ngi yakana ngi pasiaw ngi share ngi ya ailang ka ka bangidan nga bat oblay mapi bat oblay haka jing duai ka jungi den mata kadaw ki point ki bau Jesu kwa yang abar pi bangit shem ke bangi dei ban le ha ka por ke bangi duai ne ha gi jing duai gi jingi ki dei ki ne ke badin kong ngi dei ban snutho bat ban priang bau blei ulong ublei ubakhoj ublei ubashida ha bau blei ulong ubakhoj ha bau blei ulong sida ka jing mot ka jing perkhat ka jing em ka jinga ka jung pi ka jing le ka jing ong jung ka junga ka jung pi ki dei ban long ki bakhoj bon sen manga mapi habangi duai ka khnyo ka men sem ka jungi ka khnya ka jingmon ka jing perkhat ka jungi ka red ka donot ka junga ka jupi ka red ka jing sungthu ka junga ka jungpi ngim sem la ban sungthu ngim sem la ban pdiang ya kata ka jing khoj jung ka kerteng jung blei den mata ka daw Jesu menta ka sngi wang haba pi duai pi dei ban pdiang bau blei pa ulong uba khoj bad dei tang ma u himarwei ubala ban aye pi ka ne ka bor den mata kadaw ko hanmen ko para nongkong na sabe utrai ukwa inga badipi haba pisong banduai lane haba piyeng banduai neha kano kapor ka jaka ba piduai ngide ban smutu bau belei ulong ubakhoj bad dei tang taw bakhoj ubala ban sngap bala ban ayengi ka bor ban le ya baro kineki kam ki bau Jesu la le ha ka jing em ka jung u kabar u Jesu kwa inga badapi ba ngin le ya kamon ka jong blai om ya kamon ka jonga ka jong pi bon sin haba ngiwan ha ka jing duai haba ngiwan akhma do blai ngi duai ngi play por ka jing duai jungi kum ki farisi ki bau Jesu pan ram man ka por ki duai kat kum ka jing kwa ka jing thrang kat kum ka mon ka jong ki ngiru ngilong kumaki ngi duai ya ka e ka banga kwa ngi duai ngi pan no blai ya ka e ka banga dan kam Henry Jesu ang haba pi duai baka mon jong blai kan urlong ha ka jing em ka jung pi om dei ka mon ka junga kumbang yos ne kumbang kitiman ka por nge siyong u Jesu ha ka perget semeni nungkong na shape duai la da long ka bala to weng no ya kene khuri ka junga
Henry hakabakut uang kam dai kamon ka junga kadai kamon ka jume ngio i kamareti soti kakmi jung jisu kakmi ka junga ka jung phiru kumju kale kamon ka junga ka jung kwa ka junga Henry kamon jung me ko hanmen ko para kabar ka bo jisu kwa yang abad phi bangin pediang kadai kane ba ngin pediang ya kamon ka jung blai ban ngin duai ro ba kamon ka jung blai kan wan jia hanga ai katakan wan long kan urlong haka jung ka junga ka jung phi kabalai ka bau jisu ukwa yang badangi phi bangile ba ngide ban map yaki wei ban kumjuru ba ki wei kan map yangi ka jing pun khoj yala ka jong ka danut ka jing pun khoj yala ka jong ka jung ka long ka bakung san ha ba ngiwan hakma dublai haka jing duai jungi kumbang yos ngeu na ka kitab jong prophet Isaiah kalanong ka ba iwei kalain ka ba khasan ka ba haba pi duai lani haba pikner ki kti jung pi ban duai nga ngan pai no ki khmat junga shawei nga ngam snap ye ki jung duai jung pi balai namar kakti jung pi kalati terbe dak kasnam kane ke ba u prophet Isaiah uang hakasam rungi kine ki ju ki jung hikai habangi dan hakapop kasang kohan men ko para utrai unum snap unum ai ki jung duai ki junga ka jung pi den mata kadau menta ka sngi uji suang pen khuj la de pen subai la de ublei ku pa ulong ba khuj ulong ba suba phiro pen khuj pen subai la de ya ka jing ga chupi ya ka jing long ga jung phi khnang ba manga ngan snap ya ka e ba pi pan ha ka jing duai jung phi ka ba khadu yela se ka ba jisu kwa yangi habangi duai ngi de badan ka jingai ka jing shania ha u tang ka jingai ka jing shania ka jungi utrai un snap ya ka jing duai jungi bat ka e ka bangi duai ha ka jing ga jungi kin sa urlong nak banta jungi nak banta ka ingkasam nak banta ka imlang ka salang ka jungi den mata daw ko han men ko para ha ka ne ka sngi ka bo jisu hikai shpang ka jing duai to ken ngin snu thu nong ko nge ka jing kordor jong ka jing duai ngin pni por ka jing duai jungi kan la ka diai bat kumjuro ngin bot yakine ki kendan ki bo jisu hikai ngi haba ngi duai and yuro yaw Jesus Christ Chinam la chinam. Amen. Trong ngin ngin pla la ka jong ka chinget. Nga nget. Oblei pa badan bor barok. Tau ka peneng ba ka kentau. Badha. Sukres kun ba jungu. Utrai jungi ya balapon na musim bakhuid kana kamariate sati ubasha labein hapo pentius pilatus lasanar pnayu layab balatebu layar shikbayab hakasnik balay lami pan nikbayab ulakiu shabneng usong shikmon ublay pa badan borbaro nang tawan pat ban bishar ki beem kibayab ngangai haw man sim bakhuid hakabalang katolik bakhuid hakajing selok kerukhuid haga jing ma ki pop haga jing mi pat ka do pat haga jing embom chukut amen Laispa prapusa
Toduai ko para baka jing kenya junga ba jong pi kan long ba pnyang hunak ma du blei pa badan bor baro To try pideng kijing kinya ki ti jong jong pi pi. na ka banta ka jing ro ba ram ka tang jing u ka jing man to ye ba balang ko jing u baro away. Top diang da ka jing sbon ko trai ngi karpat ya ka jing trwa jong ki pa jong me ba ya ka ta ka ba ki pla da ka jing ai ba riblei kin yo ha ki sakramen ba kan jabeneng dau kris utrai jongi amen utrai dan rengkat bat pi Rengka bat pi. token tu yala ki danut Mungkin tiba ki sau tong try. nang utrai blei jongi Kai song hok bat katay. da sisha kalang ba song hok bat ka badai kadai ti jingi bat ka jing pen em yangi hamala ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko pa bu khoj ko blai badan bor bat bom jukut namar la ainam yame haba baro kiru khoj jong me bat ka jing sha tom jong ki ka pan pau ke jing ya ke jing phala ka bor jong me ha ke jing snei jong me ma jing shirham ya ke jing e jong ki me ai jing klain ya ke jing e sha jong ki ban me ai jing job ha ke jing le jong ki leng ba tra jungi uji sukris namar kata baro ki chintau ki ba habneng bat ki ba ha khandau ki ruai ki jing ruai ro bat thamai bat mangi rengkat bat baro ki kan hon jong ki angel ngi pertajam bat ngi pen bana klem sange Bakhuid, Bakhuid, you try. Bakhuid, you play, cry. Beng bat will take it up da kaburang jong me Wayo sana shadro Wayo sana klem kur Wayo sana you play juno Yaro, you tabawan. Aga gerteng utrai Neng bat berteng kidam Da kaburong jong me Wayo sana syatrong Wayo sana kremku Wayo sana you play juno Da si sha malong bu khoj ko trai ka thame jong ka jing khoj baro Namar ka tangi karpat yame topan khoj pan kantang ya ki ne ki jing trwa jungi dag ba pha yaman sim jung me kum kam jer halo jong ki bakin kla long yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi uji sukris hakapor baladi no yu badala kamon snobha ula priang ya ke jing sha shitom ula shim yokpu bad gbaingu yame ula kedia yu badul ai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kba nit na kabanta jongpi Haga jukur kam enda lalaya bam ula shim yakukuri badak baingu biang yame ula ai halagi sunran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jonga jutang batmai bat bom jukut yak ba en penmi na kabanta jongpi bat na kabanta kibabun na kabanta ka jingma pikipop tole yakane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ngay Atasin bangi bamduleu Bagi
namar kata ngi bapan menta ya gajing ya bar gajing mi pa jung u ngi trwa ha me ko tra yu po jong gajing em bat ya ko kuri jong gajing pen em ngi dai nguai dem namar melanyew yengi ke babet ban yang kma jung me bat ban shakri ya me dak bas ngeret ngi kerpad ya me bangi ki bayo benta ka met bat kasna mukres ngi long ki ba lapani tali ka we daw man sem bakhoj tokan mau ko tra ya ka balang jung me kabla priang hasatala ka perthai ba topen jana ya ka ha gajing e rangkat ber Francis ukpa ba ko jungi wol bad marwen u bishop jungi ka kan hon ki bishop bad ba ro ke lengdo token maulem ru ya ki hanman ki para shin rang bat kan thei ki bal ya thia dak ber kerman ya gajing mi pat bad ya ba ro ki bal khlad no ha gajing is nei jong me to priang ya ki sha gajing shai ka khma jong me to is nei yang i ba ro ngi kerpat ya me Baringkat bat kamaria tesati Bakhuid kakmi jong blai ujesa Bakhuid ukurem jongka ki apostol Bakhuid bat baro krukhuid ki blapen sng bahaya me pateng la pateng ngilong babet banyo bantalem ha ka jing embom jukut bat bangini ro bat pandan borom ye me daw kun jung me u Jesu Christ dau lembat u bad ha u kan long ha me blai kupa badan bor ha gijing long ka we jong men simba khoj barok ka boram bat gijing ro jinam la jinam amen kumbla hukum yang ngi daw nong penem bat kumbla hikai ngi daktin blai ngi not banong kok pa jungi wa bleng ka long ba khoj teng jong me kan wan kai ma jong me ka long ka mon jong me hak tndeu ku ba bleng Taïew ngi menta ke jembang jungi kabahala kesni batama yengi kerengkang jungi kumbang rugi ma bi ke beles new yengi padwat yalam yengi sha ke jing pensoi henry de penlai yengi na ke bas new to penlai yengi ngi kerpat ko try na ke jing snew baro ha ke jing sbon jong me to ai jing suk jing sanya kisngi jungi knang ba da ke jing rap ke jing isnei jome ngin lai barbo na ke pop bangin yo jing da na gajing jenjar baro katba ngi dengap kmelanti ya gajing kerman bakoj bad gajing wan pat jong nong penem jungi u Jesu Christ namar ke jume kalong kahima jume kabor bakaburom junam la junam kotra Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jingsuk ngai api ka jingsuk junga nga ayapi wat pe yaki pop jungi henro ya gajing e jong ka balang jong me Bad ha ka jing sbun jong me to ai ha ka ka jing suk bad ka jing atali ka wei kat kum ka mon jong me mame ubi mat basan shar junam la junam amen ka jing suk utrai ka dan barabor rengkat bad pi rengkat bat pi ong ini atwa ka da ka jing suk iwe ha iwe pat ka jing suk bad pi Kun lang bro to you play me bagi dagi pop kaperte usio se me yagi kun lang bro to you play me bagi dagi pop kaperte hak mi kun lang brod jong blai hak mi bakit noi gi pop jong ka prathai suk yang ik bala shakhot sha kan ge jing khawai jong u kun lang brod ko kan rat ngam shong hok man rung po ka yeng ke changa han re shong tang ten ka man sem changa kan sakhia hi kamat bat kasnam Chris kan ri bat ni lam ngi sha ka jing em bom jukut amen
Chris. Tremendous name of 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 Chris. Banta kene kapor kabukut kabakantang kabamel ayingi namar nialong kaway badme hakene kapor namar me lawan rung hakadanut kajingi ha kayu kores bukut Jesu beje habang idan badme ngitip chai mame me alam yingi me mipten lanti yingi me kenapa charge show yingi nangai bol show yingi matagdaw hagen ke Sngi bangi pusan Jepang kajing em kajingi hakajing duai ekerpat kanya me pamani rap engi bang skuto ya kajing kurdor bagajing tangkam jong kajing duai hakajing em kajingi Jesu ngibut ngidan sibune kita kibingi kwa pamen ai pamen pendep men penolong hakajing em kajingi ladang ngimyo ladang ngimtau ladang ngimpan ladang ngimut nginam medip ko Jesu yakine baro dari matagdaw ngikerpat kanya me pamenang aibor manang kershan yang ni wai pai wai ya ka yinga sem gajni ya ka balang gajni ya ka snong gajni pada ka perthai barok wai Jesu nang ya don rangkat ni nang ya lam yang nang tenlan ti ngi pangenang klan Jesu ha gajni em gajni akalan ti ya gajni Jesu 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 haleluya Jesu Tong in ya duai
to ai ko blei badan bor baro ban pan klain bat pan kedang pura yangi daki sakramen ki bangi layop diang kenang ba ngin kelalong syakata ke bangi bam dau kris utrai jungi utrai dan rengkat bat pi ublei badan bor baro unkur kuya pi ukpa padukon badaman sem Bakhuid amen tolisuk it syakriya utrai da kajing imbab ha jong pi Nisongo yau blei. Arspa sanpusa. Arspa sanpusa. God kêu si sin chaple. Padahal hamen sem Bakhuid. Allah bernikah cuma tahu berapa jenam lah jenam amin. En ya rai utrai Yesus Kristus jenam lah jenam amin.